Kahnyo tribute council warmingi hakasi balang kala lej ban pensgo khmar district transport officer uba arhing halor kachingkno bakadon kachingsim tam jongkinong nya kali tores pat taksi ya kabai kali nakipai ba jongka thain pundusla habai keremba kilap thai kubor hadin kajingkendo uba edmon khongai president ke HYC warmingi ulai thu uba hadin bakaseng kalayo ikijing ujor ba man kapor nakipai ba halor kachingsim tam jongki driver ya kabai kali nakaliang kaseng kalawan ban pensgo khmar DTO pansing phialem khnang ba kipai ba kinong song kali kin omsha nyon ben katkum ka jung ongjung u ba ka jingsim ya ka bai kali bat ka jingthap I kinong le ningwan klabu dak sarkar kami hap satya ha ka bodon ru ki basim ka bu ban sim tam wat ya ka bai kali ru Nagalang kaseng nilawan kendu khnang i habidei bat ka jingsim kabu than kini ki driver taksi lani ki driver turis ki banyak ya ki kali ki bakit passenger ya ki nonglek nawan khamtame ya ki brio ki jongi nangthi na po thain riwa thain penusla ki jongi ki balek bawan chechelong bat ki balek do siapa penusla te ka jingwan kendu jongi kaseng menta kasngi ya DTO ha office trikam ki jongi kalong ban penpau ya ka jinge jongi ki paj ba hangthe hapo thain riwa ka jongi ha ka bagi paj ba kimat sisa ya kani ka jinge nadu bawan uni COVID-19 hakani ka jela ka jongi te nakaliang ka sarkar nilai bakal apan bana ya habide bat ka baikali banshim alani bankit khendiat ya ki passenger habide ya ki passenger ki jongi nangthi te kani ka de ka jing lap jongi ka saing ba hagini ki khendiat bana itu ngila lap ba ki driver taksi lani ki driver tourist kila pendon kam bakla da ka ba ki sim kabu ya ka baikali da ka ba maki kim sim labut ya ki jing tha jong ka sarkar bankit arngot dan ni laingot kat kom ka jinglong jong ka capacity jong ka kali ka ba maki kinya nrei kila sim ba kila tap ya ki brio sibun ngot bat kila sim ya ka baikali ha ka dor ka bahe tekani ka dei ka bakta ya ki brio ki jongi hangthi hapo than penusla ka jongi khamtame ya ki khna puli ya ki tu ki brio ki bapang ki bestom ki ba sim dawai ha ki hospital nani ki jaka sumar ki ba fer ki badan hapo sor shilong kakta sisa ya ka jingyo bat ya ka jingdon jing em ka jongki namar kuma pitip hangte hapo thani riwar ka jongi ki breu ki babun ki bei ki nang long yeng ki baduk ki ba dangduna ka yo ka kot bat khamtame wat ka puli ka puthi ru ki dangduna te banya khanya kata ka kilo bansim ya ka bai kali ki babun na pedeng ki pai ba jong yang the kim tip bat kim banai ai dei ne ka daw hadin ba ki babun ke laut yangi sya ka seng yangi na kaleng ka seng ngira yo banya kendu banya mirjumut bat DTO hak office trikam ke jongi menta te kalong ka basu tenat bat ka ba sngau tenat ban yo sngau da bana kaleng jong iru ilong lada ki one complaint changi ka office naliang ka office kin sa simkhia ban le ei halor kani tengi na ka seng nila ai ka jingtho ngil ai ka memorandum sya DTO ban mai in sa simkhia na kaleng ka office ban le ei halor kani tengi ru na kaleng ka seng ikat pat sa sisien ya ki driver ya ki tourist association bat ki sumo association ki badan nang thia ko riwar ke jongi bakin dan kamensim pan perkhatlem ya ki paradok prasnam ki jongi khamtame ya ki tu ki longyeng ki bawan nakayeng ka ba duna hakayo ka kot bat kumju rigi khna puli ki ba wan na ki shinong na ki jaka ban wan tho exam si shilong bakin perkhatlem hakabidei bat ka bai kali namar ka khta sisa ya ka lek kawan bat ya kayo ka kot ke jongki te kentang haba ni kwa ruban penpau biang sa sisien ba kani kadai kajing thmu bat kajing ya lenti jong ki pajma ki balap ya kani kajing te kum ka seng kum ka HYC ka bapet ya ka baha kamiat jong ki pajba ang tia than riwar ka jongi ngi mi syakmat ban penpau lang ya kani kajing lengba mapi kilat pathai kubon ba pin sim lang ya kani ka senjam ban peni sya kani ka jela ka jongi ba ka jingkio ban ka jing sim kabu jong ki kali jong ki tourist jong ki sumo kamdei tang hapo than riwar ka jongi henrei haki wei pat ki benta jong kari khasi ka jongi tengi kentu ya baro ki briu ki basim kabu balese ka an kan salap bat kan salap ya pi kin sa phan bat kin sa kem ya pi bat kin sa sim hakabor nang ba pi pin so thu ba kani ka dei ka jing sim kabu ya ki briu ki baduna ka yo ka kot bat khamtame ya ki briu ki nong kandong ki ba kim tip ya kani ka jingsim kabu jong ki driver bat ki association bat ki sumo hotel te kum ka seng HYC ka bayang ka nong rem ni pen pau shopi sa sisien ba nginia trai lang ha kani ka po kham tame ha ka jingdon jong ni covid
kamde ba ong insim kabu ya ki brio ndrei kalong banyarap lang ya ki parada persnam ke jongi bakin ya kiu lang haki eki yang bafer bat kumjur bangin kiu lang haki wei pat ki benta kenang bangin la bandrat dingkong yau ni covid bat ya kani ke jing pangklam ka bawan ja kani ke jela jongi angti apot han riwat jongi kidon ki sumu kidon ki indika ki bashim arspa san phau marwei pasenja te ladangi pej ba ka komkit ya ki pasenja tentang kila kitam te hoj ke jing pha jong ka sarkar ka don ke jingarap namar bannya jingai iwei pat rei kalong ba teng ki driver ki don ki bashim kabu ya kane ke jing pha ya kane ke jing pedi barge ni ke jing betha ka jong sarkar ban ki passenger jadi ni kena kadau konong rim ke seng nimi se khmat ban pen pau ba ki don ki driver ki bashim kabu tena kalyang ni ke seng ru ni kerpat ya ke sarkar ba lada kalong bala bakan weng no ya kane ke jing kit duna passenger namar ka kata ya ka yok ka kot khamtame ya ki briu jongi angti hatan diwa kombolong menta kanong kani ka bainong kasngi kamdon shu ya ki briu te ka bam kamar bam ki mardi ro kilakiu te kumnu kin siu ya kamar bam kin siu ka bai kali ka kata shibun ya ka yok ka kot ki pai ba jongi angti te dene kana kadang wi kentu ro ya ka sogar khamtame bakan pej lani bakan bisharno nang ni shakmat kenang bakani ka bai kali lani ka jingkit passenger kan long biang ko maki por bamen shua ko majulong kenang ba kanom kata ya ka yok ka kot jong ki pai ba Kani arspa kade babu na sarkar na ki shimhi ki. Kani ka aspa jing sya kadai babu na ka sarkar ndai don pat ki briu ki ba pendon kamba klada ka ba ki tetam je ki passenger bat kum juru ki shimtam lada ki passenger kim kiu maki kim kit ya ka ba ya ki passenger sya bagi tmu dei negeri ka daw ba ni wan kenang ban ya kendu ya DTO ba in shim ya kalar kelanti kumno ba in pen i lani ba in don kabor na ka office jongki bakin pha sya ka bakin pha lani kum ka checking lani kum kono ka kajing betha na kalian ka office jongki bakin lab la dagi briu ki le ikani kin kem la ni kin system kat kum ka an ka ba maki ki pen khai Habai keren pat bat UDTO ulai thu bana kaliang ka office kan sapenlong ka jing talasi ba kendet ha kanu ka por bat ladalap ik pasimtam bat kit palat put kin ngat ha ka jing system kat kum ki an kat kum ki thu jung u ba kat hadu menta ki don tang arngut ki pulit enforcement ki ba pai bat khmi ya ka yang jung ki kali Driver taxi Nagaland ni kini maham juga katong motor ke wabrak bola sepuluh korban boleh kan kita lah katong betul kami arnut 2+1 piala kan kita kan buat try itu wabrak betul isu korban buat try ulang kita dalam itu mungkin IT sistem kita pun dia hang ni ada pet hang ni jadi pasti mungkin hab dulu itu order isu korban juga 50%. Jadi bos kita kan kita 50% ada 70%. okey kena Ini saja begini nomor empat dia komplain dulu kan dari kita semua kan menai dengan tinggi yang HYC untuk buat. Dan next month is sedang cek nomor itu kita empat dia komplain. Dan sekolah itu nak pelat mampu. Di Jerman juga layak komplain ini sedang menyesal. Ke dia, confinement kita nak kan tidak kan. Komplain dia. Ini lah fix itu 26 per kilometer, and 13 up to minimum simple. Ke baik taksi kalau nila fix baik kilometer sistem kalau apa per kilometer for the first kilometer but for every subsequent kilometer kalau khalai juga ke detaining charge kalau new kita per for every 5 minutes kita ada gede pula notify kita tu okey kena ka rate jumpi ko kena apply dulu di berapa di taksi okey dia bayar dia ni ki bus pak ni jo ke bos ke kena kubit kala ai ke komen dengan notification ke bagi demen 3.60 per kilometer per day di bos with 50% city capacity yes turis ko baju ki turis gitu Kibijay security kila dalam lega jambret kila airport sau bajar beritan ha dalam season lah hajar aspa minta kami covid ni kebab mencuat kan aja balik baik tu 18 rupees per kilometer kembali muta shoot di enforcement ni tentang arma instruktur
Jumlah man ko ba di kamera nama gihab kiduti jugi bon gilek sepi idon ko please kiduti itu dipik gi kelang gore kata bos kamat ngilap ban ong ba ka nagaleng ka transport department ka dunay ki manpower ban check belum tak ni guna tinagaling jung PP la ju karena empat ka sarkar ban kungun ban pesau halal kene ka jing dunay jang kene ka manpower ta tidak so man ko so hai do try ni semua sih tidak itu okay ka jing dunay jang kene ki manpower tharai ka jing long ban itu lagi lah kan cek di kular ni